Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ka kur Paliar Mawkyrda, lai kpoh, lai kynthei, ba kynthup ïa ka kpoh Bah, kata ka kpoh Mawpyrdoi bad ka kpoh Sangleiñ, ki la lum ïa ka dorbar kur Paliar jong ki lai kpoh ban ïakren halor ka huri hura kaba la jia ha ka 14 tarik u Nailar 2024 ha ka shnong Nongdiloiñ, ha kaba san ngut ki briew ki la mynsaw na ka daw ka jingshah siat ha u Bah Phaiborlin Paliar. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u advisor jong ka kur Paliar, u Bah Breswell Paliar, u la kynnoh ba ka daw jong ka jingmih ka huri hura ka dei na ka daw jong u syiem ka hima Nobo Sohphoh, namar ba u Thung Lyngdoh katba u mon khlem da ïasyllok bad ka kur, kaba dei hok ban jied ne weng Lyngdoh. U Bah Breswell u la ong ba u syiem u dei ban shim jingkitkhlieh halor kane ka jingjia, bad ka kur ka dawa ruh na ka District Council ba kan leh ïa ïehnoh ïa u syiem ka hima Nobo Sohphoh. Te ka agenda kaba nyngkong ngi la shim ha kane ka sngi ka long ba ïa ka jingïap ka jong u Lyngdoh Rangbah ka jong ngi, u S Dolly, ha ka 11 tarik snem bnai Jun 2012. Te ïa kane ka kam ka jingshah pynïap jong une u Lyngdoh Rangbah jong ngi, u la shah pynïap ha Rangblang, hajan ophis syiem. Hynrei mynta haduh mynta ka mut ba ka la ïaid 12 snem. Ngim pat shym la ïoh ïa kano kano ka jubab na ki court ha kaba ïadei bad kane ka kam ïap. Te khyndiat ba ha kane ka kam ïap, une u dei u cabinet jong u syiem. Une u dei u cabinet jong u syiem, hynrei ha ka sngi ïap ba u shah pynïap ha kine ki briew, ka mut ba une u syiem um shym la wan mih. Um don kano kano ka jingbahkhlieh. Kat ïa u cabinet la jong u shah pynïap hajan ophis. Hynrei ngim shym ïohi ïa kano kano ka jingbahkhlieh, kat ïa uta u cabinet ba u shah pynïap. Te ka dei kata ka rai kaba kawei ka kam kaba dang sahteng ka khlem pat mih shano shano ha kaba ïadei kane jingshah pynïap u Lyngdoh u jong ngi. Te ka kur mynta ka la shim ïa kane ka rai ban ong ba ngin bud dien noh ïa kane ka kam haduh ba kane ka kam ai ba kan da shai. Kata ka dei kawei ka rai kaba nyngkong. Ka rai kaba ar, ka rai kaba ar ngi la hadien kaba une u syiem, kaba nyngkong ngan story khyndiat ha kaba ïadei bad kane. Une u syiem u weng suspension ïa une u Lyngdoh Rangbah jong ngi. Hadien ba la ïap u Dolly ngi la ïoh rangbah ïa u Stophenli. Ha ka kano tarik, mano ba sakhi, kita baroh ki khlem don. Namar kata, u suspend ïa u Lyngdoh ha kajuh ka por, ki don ki kot hangne ba ngin pynshisha. Suspend ha kajuh ka por, weng ha kajuh ka por. Hei u thung ha kajuh ka por ïa u Phaiborlin Paliar. Khlem kano kano ka jingpyntip shuwa ïa kane ka jingweng bad un sa pan ba ngin hap ban da thung da ka kur ïa uno uno u nongïalam jong ka kur. Khlem don kaba kum kata. Ha kajuh ka por ka la ong katu ka sanot jong u Phaiborlin ruh ka la ong ba la thung ha kajuh ka, weng ha kajuh ka por, thung ha kajuh ka por. Namar kata ka rai dorbar mynta ka shim ba mynta ïa kane ka kam ngin ïaid shakhmat. Ngin ïaid shakhmat. Ngim hun ïa kane ka kam. Complain jong u Briston. Te la phah ïa kata. Ka High Court ka la phah ban ong ba pyndep ïa kane ka spot inquiry ar bnai bad peit ïa ka kur. Nda la phah ïa kata, la phah ïa uta u officer ban ong ba leit pyndep ïa kane ka spot inquiry, ba buh ïa ka tarik ba ha ka 15 tarik jong une u bnai me ban ong khie leit ha kane ka spot inquiry. Une u officer jong u Syiem u la wan bad ngi, ngi la ïa ap hangthie ha Mawkhrang lyngba da ka jingïakynduh lang. Ynda wan hangto, kine ki nong complain, u Briston uba complain u khlem wan. Te ngi la ong une u nong complain u khlem wan namar kane ka jaka hangno hangno ruh ym don jingkdew. Une u nong complain hangno un ïalam ïa ngi. Ngi ngim pdiang lada ym don nong complain. Te to ngi la pynlong ïa jingïakren lang hangto. Na ka liang jong kine ki jong Phai Borlin, kita ki briew jong Briston ki la ong ba lyngba da ka phone la phah ïa ngi, la ai bor ïa ngi. Ngi ong em, pyni da ka jingthoh, pyni da ka jingthoh. Te ki ong ym don jingthoh, ka dei beit tang da ka phone. Te ngi la ïa mynjur ïa kawei ka jingmynjur kaba ong ba to, haba um don une u trai ban leit ïalam une u, namar ka jingïamynjur une u officer Syiem u ong ba to jait ba la ïa ïohi da ka khmat hangne kaba la don da kane ka jingthoh, ka mut tang ïa kane ka substation ïa ngin ïa pyndep mynta ka sngi. Te ngi la ïa hun tang ban pyndep ïa kato ka spot inquiry jong une u officer Syiem ka long tang ïa kane ka substation. Hynrei ïa kane ka Pomding Pathar, Thangding Pathar, ngim pat shym la pyndep. La ïa leit noh nangto, une u officer Syiem u ong ngam lah shuh ban pyndep mynta namar ba ban da leit ïa kita ki khlaw ruh phim pdiang namar ym don nong complain. Te ïa ngin ïa khlad noh shuwa. Ngin sa ïa pynbeit pat ha kawei ka por. Ngi ïoh pynban sa ïa kane ka jingtip kaba ong ba ngi la sngewdei ïa kane ka complain jong u Briston katkum ka spot inquiry. Bad mynta ngin weng noh, la pynkut noh ïa ka jinglong Lyngdoh, ïa ka jingsuspend ïa u Lyngdoh, la pynkut noh ïa ka jinglong Lyngdoh. U pynkut noh. Jinglong Lyngdoh mano? Stophanli. Ïa ka jinglong Lyngdoh jong u Stophanli la pynkut noh ha kata ka spot inquiry bym biang bad bym hun. Ynda u la weng ïa kato, u la pynkut noh ïa kato, ngi mar ïa ïohi ïa kane ka shithi ba ong pynkut. Ka mut ba ngi la ïa shong dorbar, ngi ong kane te ka shisien ba la pynkut ïa ka jinglong Lyngdoh. Ïa ngin ïa beh wut wut noh ban thung Lyngdoh, he ban thung acting Lyngdoh. Ngi la ïa beh wut wut ïa kata ban thung ïa u Lyngdoh, u acting Lyngdoh. Ngi la phah ïa une u Bringlan Paliar kum u acting Lyngdoh. Ynda phah ngi ïa kata, kano kano ka jingpyntip official, haba ngi la phah da kane ka rai dorbar. Ngi la phah da kane ka rai dorbar. Khlem kano kano ka official, ka shithi ïa une u secretary uba phah ïa kane ka shithi, uba forward ïa kane ka proceeding dorbar, bad khlem kano kano ka jingpyntip ïa une u acting Lyngdoh ba la phah da ka kur. La shu mih beit bloit da u Phai Borlin u ong ma nga dei ma nga u acting Lyngdoh. Ngi kyndit. Ngi baroh kawei ka kur ngi kyndit. Bad ngi ong ba ngim pdiang da lei lei. Ki la don ki shithi naduh mynshuwa ruh ngi la ong ba naduh ba thung ka ha kaba nyngkong ngi ong ngim pdiang. Mynta ba dei dang weng ka High Court. Ha kajuh ka por mynta ka jingweng sa ïa u Lyngdoh mynta ha kane ka spot inquiry. Pyndep ban weng noh ïa u Lyngdoh, u thung biang ïa une u Phai Borlin. Ba la shah weng da ka High Court. Thung mano? U thung u Syiem. Bad ïa kane u khlem da ai jingtip. Namar kata ngi mynta ngi mut ka rai dorbar mynta ka la shim ban bud dien ïa kane, ban ïaid beit shakhmat ïa kane ka kam. Ka shim beit ban ïaid shakhmat namar ba ïa kane ka spot inquiry u khlem pat pyndep. Hynrei u la shu weng la ka weng. Kane ka jingleh jong u Syiem halor jong kine ki lai tylli, ka mut ba kine ki lai tylli ki agenda, ngi ka kur mynta ngi la shim beit tang kawei ka rai ban ïa kane ka agenda kaba ar kaba ngi thung acting, ngin dang hap ban leit ïakynduh shuwa ïa u Syiem. Hynrei ïa kine ki ar tylli ngi hap ïaid beit sha kut. Kata ka dei ka rai mynta kaba ka la shim ka dorbar bad ïa kane ruh ngin hap ban ïaid sha kut. Te kaei ka jingpynpaw jong ngi hangne? Ka long ba une u syiem na ka por sha ka por u leh ïa kane. U weng ha kajuh ka por, u thung ha kajuh ka por. Kane ka long ba ka pynwanrah ïa kane ka huri hura kita ki paidbah ha ka 14 tarik. Ha ïoh ngi ïohi ba pynmih ïa ka huri hura ka dei na une u Phaiborlin. Pynmih ha ïew. Pynmih ha ïew ïa kine ki huri hura. To. Kane ka huri hura ba pynmih u Phaiborlin ym tang ha kane ka 14 tarik. Sor jia kitu ki jingjia nga shu ong beit kumta. Hynrei ka High Court ka la ai bor ïa u Joy Singwel. Ka la ai da ka rai jong ka High Court ba u Joy Singwel un pyndep ban lum ïa ka masur haduh 6 taïew. Uta u dei briew jong ka kur jong phi. Hooid. U dei u kur jong i. Hynrei u dei u mahordar uba ïaleh ïa ka kam mahordar jong ka ïew u jop ma u, hynrei ki nongïaleh te ki bun. Te ïa kane ka bynta kaba mut ba ïa ka High Court ruh une u Phaiborlin u khlem burom. Hi ngan story ha kaba ïadei ïa kane ruh khyndiat. Ha ka por kaba u thung, ha ka por ba weng acting, ha kajuh ka, he u suspend ïa u Lyngdoh ha kajuh ka por, u thung ha kajuh ka por. Ka la dei ruh ka por kaba ngin leit pan ïa ka approval na ka, approve na u, na ka District Council. Te ngi don kata ka market, ngi don kata ka Umdohlun Market Management Committee. Ïa kaba kane ka market, kane ka Management Committee la ithuh da ka District Council ïa ngi. Nga dei u Vice Chairman. Stophaini u dei u Chairman. Spider u dei u Secretary. Ngi wut wut ngi la leit pan approve noh ïa kane ka ïew namar ka la dei ka, la jan dei ka por ban lilam noh ïa kane ka ïew. Te ngi ïoh ma ngi ïa kane ka ïew. Ka District Council ka approval ïa ngi. Te ngi ha ka 2 tarik jong u bnai April ngi la ai wai ïa kane ka ïew. Ka dei hynta ba shu jop une u Joy Singwel. Ngan story khyndiat namar ba kine ki jingjia imat ba ka dei ki jingpynïaid bakla jong u Syiem ha kane ka por. Ha ka 2 tarik ngi la ai wai, ha ka 8 tarik une u Joy Singwel u la sdang ban lum ïa ka masur jew. U la sdang ha ka 8 tarik. Ha ka 9 tarik ka mut ba ka la issue ïa kata ka issue ïa ka District Council ha ka 9 tarik ka ong ba la don ba complain sangeh noh ïa kata ka order kaba ngi la ai ïa phi. Sangeh noh ïa kata ka order ba ai ïa phi. Ka issue ka dei ka 9 tarik, tip ngi ngi leit katno tarik ngi mut ban leit thep ïa ka share jong ka District Council. Poi ngi ïa District Council ngi kyndit ki ong ba ngim pdiang shuh ïa kane ka share namar ba la don ka complain bad ïa kata ka order la pynsangeh. Ngi wut wut nangto ngi la thoh, ngi la jubab sha ka District Council. Ngim lah leh ei shuh ïa kane ka, ngim lah shuh ban dang sangeh ïa kane ka order namar ba ngi la dep ai wai. Ka District Council hangto ruh ka la shu sngap. La shu sngap. Mahordar katba leit man ba dei ka sngi ka mut ba wan pynkhih beit kine ki briew. Kine ki briew jong Phaiborlin ka mut wan trap beit, ym ailad ïa kata ka jinglum. Nga la leit sha u DC ngi la leit mo. Ïa ha kaba ïadei kane ka kam. He ha sha u OC. Ngi la ïathuh ha u OC ba uno uno bym hun ïa kane ka jingai wai jong ngi ka komiti ha une u mahordar, sngewbha un leit da ka case. Namar ba ngi ïa kane ka order ka ban pynsangeh, ka District Council ka long ba ngi la dep ai wai de. Ïa ka District Council ngi la dep jubab. Te u bym hun ïa kane ka mut ba leit sha ka court se. Ïa kata ruh um don ba leit sha ka court, hynrei wan pynwit beit, lada ngin kheiñ naduh April haduh mynnin 14 tarik ba mih ka jingkulmar. Mih jingkulmar beit. Hynrei une kaba phylla ka long u Syiem ba ha kane ka ar bnai kaba u ïoh ban in charge ban peit. Une u Syiem ba dei ngi long noh de hangto. u nud ban lilam bad hapdeng kane ka order kaba la don bad ngi, ba ngi la dep jubab ïa ka District Council kumto ba ngim lah shuh ban sangeh ïa ka ïew, ma u ba dei tyrwa lilam ïa ka ïew. Don bok ba ngi khlem ïoh notice nei nei ba un lilam. Ngi ïohi liak ha surok. Ngi shu shim ïa kata, wut ngi beh sha High Court. Mar shi sngi mynta ka janmiet ngi pynpoi ïa kata ka lilam jong u Syiem. Lashai ngi ïoh stay ha ka sngi ba u mut ban lilam. Ngi leit hangtei ha Rangblang shim kane. Sa sangeh noh tu. Kane ka ïew Umdohlun kam dei ka ïew jong u Syiem. Ka dei ka ïew jong ka kur. Bad ïa kane ka ïew, kane ka ïew ka kur bad ka District Council ka don jingïadei. Ka don jingïadei. Ba ngim lah ngi ka kur ruh ban ai wai khlem da ïoh ïa ka approval na ka District Council. Namar ka don katu ka share. 10 na ka 100 ngi hap ban ai ïa katu ka share, la approve da u governor, da u governor. Ka mut ba tharai kane ka kam, la hangno ba ngin dang bakla ïa kane ka kam mynta bad u Syiem, lada um dei u Syiem ïa kane ka kam ba u leh kumne. Hangno ka kur ba ka bakla. Mih kane ka kynrum kynram mynta. Ka dei na une u Syiem. Ka ïew ba bym don lynti ban ai wai ruh wai wai. Te lada me dei kat uta u Syiem ruh nga lah ban ong ba ha ka jingshisha lada me mut ai wai te leit pan approval na ka District Council. Hynrei ma u sngewthuh ban leit pan approval ruh wat da ka District Council ïa katu ka jubab jong ngi ba ong ba ngim lah shuh ban sangeh ïa kane ka khlem lah leh ei. Kaba mut mynta kine ki jingjia ka 14 tarik. Lyngba na u Syiem, u thung kulmar, u weng kulmar, u khlem burom kat ïa kata ka paidbah jong ka kur Paliar Mawkyrda Laitpoh Laitkynthei. Nga sngewtynnat ha katu kawei ka video kaba u pyni Phai Borlin u ong ba kine ki paidbah ki la leh beiñ ïa nga namar ba, ki la leh beiñ ïa ngi namar ngi don tang hynriew ïing. Kato ka long kaba shah bha. Nga ïaroh bha kaba u ïathuh hok. Namar ba, balei ba ka long kumta? La shu wan jubor ma ki ïa kane ka khyndew Ri Lyngdoh. Ka dustur Khasi, lada ngan leit sha kawei ka shnong nga hap ban leit da ka application em. Phi wan na kano kano ka khyndew kur, phi wan da ka application em. Hynrei kine ki briew ki la shu wan shong jubor hangne ki wan rieh tngen ïa kane ka mukotduma. Nangta daw ki kam trai. Ki rieh tngen na kane. Don bok kine ki saw ïing ne san ïing ha u 2015 ne 16 ne kumto ba ka DC Ri Pnar ka ong ïa nga ba, Bah Braswell, ong noh seh ïa ka shnong Umdohlun ba kan pdiang shnong noh ïa kine. I kan pdiang shnong noh. Tang ba kine ki dei ban thoh da ka application sha phi. Hynrei kine ki briew ki khlem leh ïa kata. Nga la ap, la buh tarik ruh ka DC. Nga la ap ha Umdohlun ba kin wan ta ka application lyngba shuwa na u rangbah kur, sa leit sa ha u rangbah shnong. Ïa kata ruh khlem wan, ki wan na kata ka sngi. Ki thap pynban ban pynkulmar. Ki woh dong bad shane bad shatai bad shane shatai, nga ong kein noh. Wat nai ïa ne ki leit noh. Te la leit noh. Te hynrei next nangto nga khlem ïoh jingtip shuh hadien ba namar ha kata ka por nga long Lyngdoh. Ha kito ki 14, 15, haduh 16. Te nangto pat u la pynsangeh noh u Syiem ïa nga hangto ruh. Ka mih kata ka complain 30 ngut. Ka mih ka complain 30 ngut ïa nga ong ba u khlem lum ïa ka dorbar jong ka kur. 30 ngut complain. Ha kajuh ïa nga, ha kajuh ka por ruh u weng. Wan complain tang 30 ngut. U khlem khot kano kano ka compromise lane da kano kano ka jingbishar. U khlem bishar. Haduh mynta u khlem bishar. Kane ka dei ka jingleh jong u Syiem ka pynpaw ba ka jingkulmar hapoh jong ka Ri Lyngdoh kaba mut ba ki dei beit na ki kam ki jong u Syiem. Bad mynta ngi da kyrpad ïa ki bor aiñ, ngi da kyrpad ïa ki bor sorkar, khamtam eh ïa ka District Council, ïa kaba kum une u Syiem ka la dei ban leh ei ei. Ïa kaba kum une u Syiem la dei ban leh ei ei. Hynrei lada ïa une u Syiem ka shu buh bad ïa sngap banthi hangne, ïoh ba kan mih shibun ki jingeh hapoh jong kane ka kur ka jait. Bad ngi ruh mynta ngim banse, naduh ka jingïap jong u Lyngdoh kat kwah binet la jong ruh me mih khmat. Ha khmat ophis la jong ruh me rieh. Bad mynta me nang leh shi leh ki kam haduh kine ki sngi. Ka kur jong ngi mynta ïa une u Syiem kan hap ban dawa ruh wat ïa kane ka bynta. Ba u Syiem un hap ba khlieh ïa kine ki jingjia. Ngi la dep thoh kawei ka jingthoh ba. Ngi la dep thoh kawei ka jingthoh sha ophis u Syiem ba phi la leh kulmar ïa kine ki kam weng bad thung. Lada jia kano kano hapoh jong ka kur phi hap shim jingbakla. Mynta la jia ka 14 tarik jong u bnai ba phra. La jia kane, u Syiem un hap ban bakla ïa kane ka kam kulmar jong ki paidbhur bad ka ïing jong u Phaiborlin. U hap shim jingbakla. Ka mih ki dei ki kam paidbhur, ka mih ka dei ba u pynkulmar shi pynkulmar ïa ka ïew. Wat hapdeng ba la don ka order kaba ong ba une u Joysing Well un lum pynkut ïa ka dei ka hynriew taïew bad ka District Council kan sa pynshai ba dei mano ban lum ban pynkut ïa ka snem. Ka EC jong ka District Council. Hynrei une u Phaiborlin ïa ka rai jong ka High Court, ïa ka order jong ka High Court ruh um burom. U Syiem ruh um ju burom. Mih jingkulmar man la ka hat. Hangno uto u Syiem u la wan ban them ïa kane ka kam ba balei ba phi ïa ka jia kumne kumtai. Haïo wat. Um don kano kano phim ïohi u phet lai lum lai wah. U Syiem ïohi u kum une ba kat ïa kata ka hima la jong u ïohi kat ïa kane ka jingkulmar. Man ka hat la katno bnai kheiñ naduh u bnai April haduh mynta. Katno bnai ka jingïakulmar jong ka ïew Umdohlun. Ki don ki record ha ki mobile. Baroh ki la bun bha kiba ap tan man ba wan pynkulmar kine ki briew jong Phaiborlin. Hangno u Syiem u wan ban tem ïa kane ka kam? Um ju wan. Namar kata ka kur mynta ka shim ïa kine ki lai tylli ki agenda ban ïaid noh shakhmat ïa kane ka kam. Bad kane ka jingkynthoh jong ka kur mynta bad ngin pyni ruh ïa ka jingshisha ba ka dei ka jingpynkulmar ka jong u Syiem hapoh jong kane ka khyndew kur Paliar Mawkyrda Laikpoh Laikynthei. Khublei shibun.